Ka ophis jong ka Deputy Commissioner Ri Bhoi District, shi bynta ban rakhe ïa ka National Voters Day 2019, kan pynlong ïa ka Open Marathon ha ka 25 tarik u Kyllalyngkot 2019, naduh ka por 8 baje mynstep, kaban sdang naduh Indoor Stadium Saiden bad yn pynkut pat ha Indoor Stadium Umlyngkdait. Ki khusnam na ka bynta ki nongjop kan long 5000, 3000 bad 2000 na ka bynta kynthei bad shynrang. Kito kiba don ïa ka jingthmu ban ïashim bynta ki lah ban leit ban register ha ka ophis jong u District Sport Officer Nongpoh naduh ka 16 tarik Kyllalyngkot haduh ka 24 tarik Kyllalyngkot ha ki por treikam ophis. Ban wanrah ïa ka jingithuh ithaw bad ka jingïatylli hapdeng ki para nongñiah auto rickshaw jong ka thaiñ Nongpoh, na ka liang ka Nongpoh Region Auto Owner and Driver Association ka la pynlong da ka lympung ïalehkai football kaba la ai kyrteng kum ka Inter Unit Football Tournament, ïa kaba la pynhap pyrda noh ha ka 16 tarik mynta u bnai. Ïa ka nam laduh jong kane ka lympung ïalehkai football la rah da ka kynhun jong ka Shangbangla, da kaba pynliem noh ïa ka Saiden Unit da 3 la 2 kol ha ka jingïakhun ïa ka final kaba la poi sha ka tiebreaker. La wan ban pynhap pyrda noh ïa kane ka lympung ïalehkai football jong ka NRONDA da u Bah Marcus Martin, President ka Synjuk, ha ka jingïadon lang ruh da u Bah Joseph Maring, Organizing Secretary, Bah Donroy Ksiar, Assistant Secretary, lem bad kiwei kiwei ki nongkitkam jong ka Synjuk. Ba nga sngewtynnat pat ba bun na ki para driver phi ïohsngew kti lang na ka liang kine ki team kiba la poi ha ka final. Kata dei kawei kaba sa ïakhun mynta ka dei ka Saiden Unit bad kawei pat ka dei ka Shangbangla Unit. Ba phin wanrah ïa ka jingïatylli, pyni la ka sap ka phong ka jong phi ha madan. Wat lada phi la pyni baroh shi katta ha ka jingnang jong phi ban tiar na ki kali, ban lait na ka jingmynsaw. Phi nang ha ki lynti ban kamai kajih, phi nang ha ki lynti kumno ba pynïaid ha ki kali jong phi ban pynpoi na kawei ka jaka sha kawei pat ka jaka, ban shakri paidbah. Bad nga ïaroh ïa phi ba phi la lah ban tring wat ïa ki longïing longsem jong phi ruh ban ïalam ha kane ka sngi ban pyni ïa ka sap ka phong jong phi. Te na ka liang jong nga kumno, ngan aiti noh sha u chairman ïa kane ka mouthpiece ba un leh ka pyndonkam. Te ngam don ei ei, ngin nang ïa sakhi bad phi ha ki sngi ban sa wan bad ha ki snem ban sa wan ïa kum kine ki program kiba shisien shisien kum kawei ka jingkynduh lang ki para driver bad ki para auto.